Kublai pi baru kini kilong ki kubor bam da kasngi. UMLA ka VPP na ka mauring kaneng constituency uwan ra ka mat yatai ka kenta bu jingkali ya ka sarkar jong ka mangtingka ka basan halor ka rukam pentri kami ka scheme homestay ni yung sa basa scheme ha ka jila. Ba having stone karpran ha yung darbar thau anyo kwa jing shine umentri ka tunad uthi muthi shira. La don ne em kanu ka jingya benya la ne ka jingpet ki jingkhen babiang pat tokit bhasha banjit ikijaka ban pentri kam ya ka homestay scheme. Loong baga jinglum jingtip ka babnya kalong ka badan kam bantim ka jingwan jong kinong jong okai baga jinglut jong sep jongki haman na ka jaka. Ka jingdon jong ki basic infrastructure kum ka sanitation, kitchen but digital payment facility, jingpenyat but jingpen kre ha kishnong ka jingdon ki jaka ba kringi kinong wan jong okai perthai kum ki kshat jaka ya kajat canyon but ki jaka jong okai lariti. Ulapan pauru baga sarkar kadai ban bu halor ka miet jong yung darbari ki jingtip ki babnya kum ka notali ki sorbi la le hakinu ki district but ka notali ki cluster la thao. Aba jubab na kaliang jong menteri katunat kam jong okai perthai utimuti di shirau lo ang baga jingjit ikijaka klalong lingba ka jingya silong but ki stakeholder bapher haki kadan district ba directorate. Ulapan syai balabo bathau kishnong ki badan hajan ki jaga jong okai perthai haki cluster ki badan kaju ka jinglong bat ka potential bandroi ki cluster ki digi benta ba hakmat haka kampen roi ki yung basa homestay development kala ban ai jing mentoi khambun ye kinong wan jong okai bat kishnong Henry Menteri ula kubur baga jingtip ka babnya akum ka jingyo jingken ka bladep sorbi de kishnong balayo kampat don hagakti jong katnan wala ka list jong ki cluster blajit kadon Na kaliang U Conrad ke sangma haba Iarap penjubab U Menteri katunat kam jong okai perthai U Menteri rangba uloong baka scheme kalayat lingba ka jingis lok barki rangba shnong ki district tourism officer. Ka sanction balayat nya proses na ka district level sya ka directorate level bat hadian kata ka final ban mangtingka ka dain U commissioner and secretary halor ka jingkali sya phangin non performing assets NPAS uloong bahadu menta ompat le kanu ka benta ban pet bnya DPR. Ulaku buru bahagi skim barim kum ka PMEGP bun kinong apply kim shimlayo jing mentoy namar ka jing haki kot kisla bar ki kendon kumta ka sarkar jila kalawan ra ya ka homestay scheme batmai ka bakhamsuk ka process bat kabala ban pet bat penyat bhada ka jilahi ka sarkar kalaong baka homestay scheme kalong ban kentiu ya ka tourism sector bat ban penroy ya ka yo ka kot jengis nong ki badan potential ha ka jila